megalayapost.news. Mentah kesui nakaliang jong rong ba snong jong kesnong kebat nong bri ulayo bano senyang syakiri temen bat ki badan jing duna ki department baru ki baduna ha kayo ke kot kumsi benta ka jing ais ngubah Christmas bat senam temai hakane ke stem keladon ka jing ilang lingkot ban mai phang syapang ke Christmas bat hakane ka jing ilang ladon langru ki nong trei kam snong bat uleng do jong karai nong bring ba a leng do ba syong ba sa ha ka tei ke snong nakaliang jong ba ripil mau pniang kum rong ba snong jong ka tei ke snong pen pa ka jing songu yo blai trai kan rat baling ba ki jing kerku jong u ba loyo e kalat ban ais song shigini kilong yeng bamat ekijing e kum kajing no karta bat kiwei ula ban rap ru bakani ka Christmas kan long kalat ya baro bakin yo alang kalat ban rakhi da kajing kemen kum balong kiwei hakani kajing lang lingkon na kalyang jong leng do ora uba alang do ubala prapur nyos nam karta ula yo ban ta ban pen pa da kajing kemen mat kajing ro ya rong ba snong ba yu ijnga bat ubale ekini ki kam ba ba lo pen pa ru bakade ka sien ka baning kong ba ula yo ban mat kum kini ki jat kam hakaju ko por la ai ki kentien kentu kan pam ekino yalam snong hagi pateng banwan ban but ekum kini ki nuksa baba teng iyo i hanne yakaban sawan hagane ka jing im jongi kumbala mat phang dak basdang daw basnong jongi tongin long kipas ngeurit kiba penrit yalade kiba burom yalade bat khamtam yaginong yalam ki jongi iwei halor iwei ladu kirang ba hadu ki hna ki kentei ki kemei ki pa long ide bandon kata kajing ya burom kuliang kabawanra ya kajing ya ik kajing ya dei kajing ya teli si senong si tau kajing pun kongo ya lade hakinong yalam katai kata kabang akwa kendiat ban mat phang kan step ya ya burom ber kajingu soblei ubala penio yang i ya kane kapor bat bangi up kermen na sai ka sini kadai ka sini ke jengwan long briu ku jong kun blei try jong Jesus Christ dei namar kata mula wan ban pen i yang i ya ka jenglong rit ya ka jenglong jing i namar kata niru hagne ka step tongin ya yang tongin ya long kita bala pen thmai dur yala ka jong ka jing im haga jing seurit haga jing i sisnong kita kadai tang kata kediat kamu kuah ban mat phang bat nang ne se khmat ni kermen baka nang yai kan eklanti naga snem se snem nadangi nang yo kirang bat snong kinong yalam ki jongi ki ba yo i ya kan ka ba la yalam uru bat snong jongi bomda kane kadai ka nuksa ka ba kane kadai ka nong rim ka ba yeng ha ka jinya delang ha ka jing imlang salang nimyo ada kewepat kadai gani kabasdang nengkong nga hakarta jongahi nga semtang kane kabahapok snong jongi kabala kabajan nengkong kabala le nengkong kabala pen i nengkong ya kane kajing le seubha nak benta jongi kinong susu te ngamdon sibun rumah snong ban kren indre nga ai kajing kentu kan pham yang i barolang bangin tip ya kata ka kor ka burom yo briu bat yo blei kunju le subha ya ka ba kum ki pa ringwet bat ki bom legi pa ringwet kristan ro ha kleng ka prethe ya lekmen ile subha da bata ka jing ap ya ka jing wan long briu jong utrai jongi ujis kris te kendiat kan keren sepang ke Christmas nam ta ke jing dia petkan mau u lakhai au Jesus Christ ha Nazaret ha Bethlehem Judea ha semkulai kapen pau ya ke jing snaurit ke jing uwan ha ke jing longrit te kani ka jing wan jing u ha ke jing longrit lakhai o semkulai kaingi khubor bagi dei berlong ki briu ki basngaurit lagi long ki briu kumno lagi long ki briu ruspa lane ki baduk lane ki ba start lane ki bat ikatan ki bakumno henry ni dei berlong ki briu ki basngaurit kata kene jing kwa jong fry jong Jesus Christ tega khubor jong Christmasi kaingi ya ka jing kermen hapdeng jong ka jing du jing kermen
kum ki briu don sibun ki jing du jing kermen den re lengba jing wan jong re Christmas kari ayom Christmas ka ai ni yang jing kermen nang ka Christmas ka ai ru khobor jong ka jing i gila bendon ka jing ya shun gila bendon ka jing ya sosi haga long briu ban briu ka jing den re ka Christmas ka ai ngi ka wandra ai ngi ka jing i iwe kata de ka jing mut jong ka Christmas dan ka Christmas ka airu ya ka khobor jong jing le bha kum ki pra briu miran kam banun ka jing ya le bha iwe pat ka jing rap kliang habdon ka pang ka stom habdon ka jing habdon ka jing jinjar habdon kino khap ki ba shem jing akalong briu miran kam bandon ka jing le bha iwe pat kata ka khobor jong ka Christmas te hari step nakaliang juga kumur maslong awak kila jit ya kumur maslong gai i ya sibun ki jingdon kam da benta ban le da benta jong ki nong slong ki jungi te hakne step lakhot ya pi kum ki riu temen ane kilong kpa jungi kula no kerta katip bahablano kerta kadon ke jing haka long briu ke jungi lese ban kamai ke ji don ki bomla syu ban berla bersih don ki bomla syu da pila ru ki ba ai berla kim don syu hak da kom oi kata ga wei dena kata ga sim kerpang dam ta ki ban muslim seneng ki ban no kerta ban yo abang kwa ban ai yang di ai Christmas dam ta jumpi bahkan long kai jing kerku nam ta jungpi asimro nam ta kini ki ba don jing tunai khotmet nam ta jungpi rong i ba don sibun ki jing haki jing im kaman ka si jungpi te na kata kadau kerpang nam ta jungpi ki disable ki duna ki haki khotmet ki jungpi akwa ban le nam ta jungpi ru but da benta kini ki long kemi jongi ki bomdon shu ukpa hing nga tip ha amar ngaru dangrit ukpa jangau layap ngadang syong kelas 2 ipa jonga ya lakhlat te me haduk no sim jing ban psa ban pja ban pelik school ban pen biang ke kup kasem da wakwa ban khot ya pi ki long kemi ki bomdon shu ukpa ban ri ban sumar le seula ban yap le seu ula phet no adar kom ya kwa ban wandra epi hakna step long bapinyo bentalem yak ka mga don nam ta jumpi ka long jirap khenjak soit nam ta ka jumpi te hang ni kum ki mga khot akne ka por le sei phila long ki baduk ki bakham duk ne ki ba biang tenre akwa ba ka ba ngale hakna step ban ai kini ki jan blanket nam ta jumpi ba pinsim daga jing da jikmen bagalong ki jing sai nam ta ka ying ka sem jumpi nakaliang jonga hi tang ka jing persyang ka brit jonga kum we ne gero rumba no shlong hapo jong de ke snong jungi ngadon ke jing ya pi ki pai ba ahiliang boro dan rikat bangala ka bor nga persyang banle da kini ki jing ai ki barit na benta jung pi ha kene ka jing rekhe jungi ya kene ka adban Christmas te kum gal ong bane ka Christmas kalong ka ayom ka ba baro ngelek kemen tengi iba kena step ba pi don ka khmat ka ba hu samki ka khmat ka ba kemen da benta ka jing ya simatalang ha ka jing lek kemen ban up ka jing wan long briu jong ukhon jong play utrai jong Jesus Christ teto lek kemen ha king isem jong pi duai bau play un yo ya pi ya ka jing suk ka jing kemen lengba jong di Christmas jong no sem arjar usan kalong yang musem jongi kalong kabasuk kamakmen hapdeng jong kene ke jing hiran jong re perthei ke jing hagiliang jong kakamai kaci bat hagiwi gwe ende to ai bagri Christmas arya rusan kalong ka jing khu nam ta jong pi baro kum kilong kisnong bat kham tam pi gibla khot agre step bat nio mat ya ka jing kemen ka jisupa ha ka ying ke sem jong pi to ble ai pi ya ka jing suk ka jing kemen jingal ti junga kum briu barit e garpat ya pi ba to nia long ki briu
kiban bu yo boleh akhmat hagi baro mar klem boleh ginamla ban yo yak ki jinu kam ga jing jing namar kata tongin long babu yo boleh akhmat haga jing jing kata gini ke ba kongsan te ai ka jing kit bok yang ipi baro bato pine yo ya ka Christmas ka busuk ka kumen usnem thamai busuk ubakmen how hagani ka snem ko ba serangkat no minta dengan sa stang citio dengan sayo yo snem thamai pikirmen bos snem thamai bangin yo ya ka jingkat ku hagaji im gajungi Megalayapost.news